Nga kwah ba ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 212, tang ka dkhot kaba nyngkong bad ka chorus. 212 kaba ong, katno phylla Jisu i ïa nga. Katno nga sngewbha ha Baibl ban shem jingïeit ba phylla ba sngewbha ba khlem. Kham phylla tam na ki khubor babha. Ka long ba u Jisu u ïeit ïa nga. Katno nga kmen ba Jisu u ïeit, Jisu u ïeit, Jisu u ïeit. Katno nga kmen ba Jisu u ïeit, Jisu u ïeit kum ïa nga. Katno nga kmen ba Jisu u ïeit, Jisu u ïeit, Jisu u ïeit. Katno nga kmen ba Jisu u ïeit, Jisu u ïeit kum ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Ngan pule shi dkhot na ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Genesis ka lynnong kaba 5, ka dkhot, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 3. Na kane ka dkhot ngin ïa puson na ka ktien ka jong U Blei kaban long ka jingkyrkhu ïa ngi ha kane ka por. Ngi la ïoh jingkyrkhu na ka jingphla sha mynsiem katto. Ngin ïoh jingkyrkhu khyndiat tylli kine ki minit na kane ka dkhot ka ktien ka jong U Blei. 6:3, ka ong kumne. Te U Trai u la ong, U Mynsiem jong nga un ym ïaleh bad u briew junom, namar ba u hi u long ka doh, la kumta ruh ki sngi jong u kin long 120 snem. Kane ka long ka ktien ka jong U Trai. U Trai da lade u kren ïa kine ki kyntien. Bad ha kane ka dkhot nga shem, nga puson bad nga ïohi ba ka kam jong U Blei ha ka jingim jong u briew. Ka kam jong U Blei ha ka jingim jong u briew. Ka kam ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei ka don kaba U Blei u la thmu na bymjukut. U Trai u la ong. Kaei kaei kaba U Trai u la ong kan long. Ong ka Gospel u Lukas 1:37. Naba kawei ka ktien na U Blei kam long khlem ka bor. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaei kaba U Blei u la kren, ïa kaei kaba U Blei u la kular, kan long thik kumta, kan ym bakla khyndiat ruh. Bad ïa kaei kaba U Blei u la kren, ym bit ban pynduna, ym bit ban pyntam. Nga dang kren ïa kata mynne ka sngi ha jingïaseng. Namar don ki briew kiba pyntam ïa ka ktien ka jong U Blei. Don ki briew kiba pynduna ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei un bishar ha kawei ka sngi. U Trai u la ong. Kaei kaei kaba U Trai u la ong kan long. Ki briew ki jong U Blei ki la pyndep ïa ka kular naduh uta u thied ba nyngkong ter ter. Bad ngi la ïohsngew ïa ki jingïathuh kumno U Blei u leh ki kam phylla, kumno U Blei u leh ki kam bah. Dei namar ba ki ïeng ha ka ktien ka jong U Blei. Haba ki phai khmat sha u, kat kata ka jingma jingmynsaw kaba la ap ha khmat, U Blei u pyllait phar. Kata ka dei ka bor ka jong U Blei halor ka jingim jong u briew. U Mynsiem U Trai u la ong, U Mynsiem jong nga un ym ïaleh ïa u briew junom. Nga puson ïa kane ka kyntien. U Mynsiem jong nga un ym ïaleh bad u briew junom, junom. U Blei u hap ban ïaleh bad u briew. Ym sngew phylla. Ki dei ki jingthaw jong u. Ngi long tang ka dewbyrtha ha ki kti jong U Blei. Hynrei namar U Blei u la ai ka bor bad ka mon laitluid ha u briew, U Blei u hap donkam ban ïaleh thma bad u briew pat. Hapdeng ka jingïaleh thma U Blei bad ki briew, u ong ngan ym ïaleh bad u briew junom. Nga puson ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Lada u Mynsiem jong U Blei um ïaleh shuh na ka bynta jong nga bad jong phi, hangno ka jingim jong ngi kaba kut kan poi? Haduh mynta ka Mynsiem jong U Blei ka ïai ïaleh bad u briew. Balei ka Mynsiem jong U Blei ka ïaleh bad u briew? U Blei u ïakhun ïa ki mynsiem ban pynwan ïa ki sha u, sha ka jaka ba kin ym bakla ka mon jong u. Dei hangta ba ong ka ktien jong U Blei, U Blei um mon kawei ka mynsiem kan jot noh. Baroh kin poi sha ka lynti jong ka jingim. Ngi ainguh ïa U Blei ba u la jop ïa ki mynsiem na ki jingphla sngewnguh. Bad dei kata keiñ ki la poi sha kane ka thong kaba khraw. Ainguh ïa U Blei. Mynsiem jong nga un ym ïaleh bad u briew junom. Kaei kaba nga kwah pynkynmaw kane ka por, ïa ngi kiba don ha kane ka por mynta, to ngin tip ïa kane. U Trai u ïeit ïa nga bad ïa phi. Bad u ïaleh ïa nga bad ïa phi ban pynpoi ïa ngi sha ka jaka kaba dei. U ïa ïasaid bad ngi. Haduh mynta u Jisu Khrist uba la jop ïa ka jingïap bad ka jingtep, u don mynta ka kti kamon jong U Kpa. U ïasaid na ka bynta ki briew ha ka pyrthei. U ïasaid ban pynim ïa ki ba kin poi sha ka hima jong U Blei. Mynsiem jong nga un ym ïaleh bad u briew junom. Kaei kaba nga kwah ban ban ha kane ka por, lada u Mynsiem jong U Blei un ym ïaleh bad u briew junom, ka mut ka don ka por kaban kut haba U Blei u la thait ban ïaleh. Lada U Blei u la thait ban ïaleh ïa u briew ban jop ïa u sha ka pyrthei mynsiem, un ïehnoh. Ba lada u ïehnoh, tang kata la kut. U Apostol Paul sha ki nong Rom u ïathuh ba lada u Mynsiem jong U Blei u la ïehnoh ïa u briew, uta u briew un im tang ki jingsngewbha jong ka pyrthei, un ym kynmaw Blei shuh. Bad kaba kut ka long ka jingïap, ka jingjot bad ka jingïap. Ainguh ïa U Blei, mo ngi ïoh ïa U Blei ba dap da ka jingïeit. U ïaleh na ka bynta jong ngi. Un ym ïaleh bad u briew junom, ka mut don ka por kaban kut. Nongrwai Sha Mynsiem ha ka jingrwai kaba 80. Mynsiem U Blei u ong, shisien u Mynsiem u la wan ha u khynnah. Naduh dang khynnah Mynsiem U Blei u la ïaleh bad u briew. U la wan ha ka por ba u dang khynnah, u la ong ka la dei ka por ba men aiti ïa ka jingim ha nga. U khynnah u ong, em, nga dang khynnah, nga dang rit, nga dang sngewtynnat ban ïalehkai, nga dang sngewtynnat bad ka pyrthei. Ngam don por, ko Mynsiem, ïehnoh shuwa. Jar. Ynda u la samla, u Mynsiem U Blei u wan sa shisien. U ong, ko samla, ka por ka la biang ba men pyrkhat ïa ka jingim mynsiem ban phai sha nga, ong u Mynsiem. U samla u ong, sngewbha ïehnoh shuwa. Nga dang samla, nga don shibun ki paralok, ki jingsngewbha pyrthei ki bang. O, ki jingthiang ka pyrthei, ka por samla ka long kaba phylla ha ki. La ha kiba riewblei ka ïeit kynsha, hynrei ha ki ki sngew ba ka long ksiar, ka long rupa. Mynsiem jong U Blei u la khroh kano kano. U ong, ïehnoh shuwa. U Mynsiem jong U Blei u la kynriah. Ynda haba u la rangbah, la wan u Mynsiem ha u rangbah, u ko rangbah, ka por jong me ka la dei. Ki sngi jinglong rangbah jong me ki la poi. Men sa poi sha ka jinglong tymmen, namar kata to pdiang noh. U rangbah u ong kumno? Ani, nga bun kam eh. Ka jingbun kam u briew ka long haduh ban wad Blei ruh ym don por. Ha nongkyndong ki la mih na ïing dang step shuwa ban mih ka sngi, ki la poi sha lum. Ki khun kim pat khie thiah. Ym ïoh ban ïa duwai step lang. Ki kmie ki kpa la sha khlaw sha lum ban beh ïa ka rep ka riang, ka bun kam. Yn khot ïa ki khun ban ïa duwai lang ruh, ki khun dang dei ka por thiah. Ka juk mynta ki khun samla phin kyrsiew thiah. Bun ta ka ut ta ka khñium ïa i mei bad i pa. O, ka long kaba eh. Mynsiem jong U Blei u ong ïa uta u rangbah, ka por jong me ka la dei, men pdiang. U rangbah u ong, nga bun kam eh, ïehnoh shuwa. Mynsiem jong U Blei u la leit noh na u briew. U la poi ka por ka jinglong tymmen. La poi ki rta 80 snem shaneng. U la sdang ban ud ka pang ka shitom, ka long briew U Blei u buh kumta. U la shim ïa u diengduh, u ïaid u ud. Ha kaba khatduh u kwah ïa u Mynsiem jong U Blei ban wan. Mynsiem jong U Blei u ong, nga la wan bunsien. Por khynnah nga la wan, por samla nga la wan, por rangbah nga la wan. Me ong, ïehnoh shuwa. Hangno ka mynsiem uba kum uta kan kut? Balei ka pynlong ïa u briew kumta? Lada kan jia ïa nga ïa phi kumta, balei ka pynlong ïa ngi kumta? Ong ka ktien jong U Blei, namar ba u long ha ka doh. Namar ba u hi u long ka doh. Kata ka doh kaba pynleh ïa kita kiei kiei baroh. Por khynnah ruh dei ka doh ba pynleh ban jngai na U Blei. Por samla ruh dei ka doh ba pynjngai na U Blei ban bang ïa ka pyrthei. Por rangbah ruh ki kam kiba bun ka pynlong ban jngai na U Blei. O, sngewsih, la kumta ruh ki sngi u briew kin long 120 snem. La kumta ruh. Hangne don ka jingaiei ka jong U Blei, don ka jingïeit jong U Blei kaba u pynpaw ïa kita ki ktien. La kumta ruh. La kumta ruh ki sngi jong u briew ki long 120 snem. I bah mynta 84 snem. U Trai u don ka jingthmu katno snem ban ai ïa u briew, ngim lah ban tip. Ngi don ka jingngeit, i bah namar i la long u briew ba la aiti ha U Trai. Kum ka ïing ka sem ngi sliang ngi thrang ba ka snem jong i kan dang jrong. Lada U Blei u la ong la kumta ruh ki sngi u briew ki long 120 snem. Te ngim tip sa katno snem nangne shakhmat. Ngi ngeit U Blei un kyrkhu kyrpang ïa kiba ïeit ïa u ban pynsah ban shngaiñ ka ïing ka sem baroh kawei. Ha kine ki taïew ki ban wan, ha Sohryngkham iwei para bangeit i kynthei in celebrate ïa ka snem 98 snem. Ïa la khot ïa ngi ban ïadon lang. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kita kiei kiei baroh. Namar ki ïeit ïa U Trai. Haba ngi ïeit ïa U Trai, ka kular na u ka long ban ïai long ryngkat na ka por sha ka por. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor kaba ngi ïoh ban ïasyllok kumne. Kane ka bynta kaba khatduh Kaba ong la kumta ruh ki sngi jong u kin long 120 snem. Kaba mut uta u briew uba kynja doh la kumta ruh, wat la u la kyntait katta, namar u don ha ka jinglong doh, la kumta ruh ki sngi jong u 120 snem. U Blei u dap da ka jingïeit bad ka jingaiei, la kumta ruh u ai u briew 120 snem. Bad ngi don ka jingngeit, U Trai katba dang ring mynsiem u briew, un ym ïehnoh ban ïai wad ïa ka mynsiem. Na kata ka daw ngi ïohi ïa ka dak ka shin ïa u briew ba dang kynmaw ban wad ïa U Blei, wat shuwa ban ring mynsiem khadduh don ka jingaiei. Bad ka pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban leh sting ba ngin ap. Namar ba ngi tip ba U Blei uba dap da ka jingïeit, ba ngin ong to U Blei uba dap da ka jingïeit, ngan sa wad ïa U Blei ynda la jan dukut ka ring mynsiem, kata ka dei ka jingma kaba khraw. Namar don ki briew kiba ym ïoh ban pyrkhat. Ïaid lynti jreng khlem tip shano ban poi, hynrei sha bymjukut. Kito kiba pang snai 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 snai, swai swai, kito ki ïoh por bha ban pyrkhat ki. Bun ki briew kiba kylla kaba tip ha jingthiah. Ngi ki pastor nongïalap kat shaba ngi leit ngi ju lap ïa ki briew. Ynda ba thiah jingpang khadduh, haba ïasyllok bad ki, kim pat shem ïa U Trai, kim pat pdiang ïa U Trai. Haba ngi ïasyllok ïa ki ïa ka bymjukut, ki aiti ïa U Trai ha jingthiah, ka la long shuwa ban ïap. Hynrei wat la katta ruh U Blei uba dap da ka jingïeit ka jingaiei u pdiang ïa kita ki mynsiem kiba phai sha u. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor. To U Trai un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Ngin sliang ngin thrang ïa kane ka jingim kaba don bad U Blei, ta kaba donkam eh. Ngi ïohi kane ka pyrthei mynta ka khlaiñ haduh katta katta ban ring ïa u briew sha kaban jngai na U Blei. Ka long kaba eh shisha. To ngin long kum U Jisu. Hapdeng ki jingpynshoi kiba bun, um pyndem khyndiat ruh ïa kaba sniew. Ha kaba kut u Soitan u ïehnoh ïa u. Lada phi pule ïa katu ka gospel kaba ïathuh shaphang ka jingpynshoi ïa U Jisu, pynshoi, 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 u Soitan u khlem lah, ha kaba kut la ong ka ktien U Blei, u Soitan u la ïehnoh ïa u. Bad ki angel ki la shakri ïa u. Ngi duwai ba U Trai un ai bor ïa ngi ba ngin long ki briew kiba la shah ïehnoh ha u Soitan. Bad ba u Soitan un ïehnoh ïa ngi tang haba ngi ïeng bad U Jisu hi. Khlem jingrem u Soitan un kynriah noh ïa ngi. Bad ngin ïai long kiba riewblei junom haduh ba ngin da khlad na kane ka pyrthei. To U Trai un kyrkhu ïa kine ki jingïasyllok ha kane ka janmiet mynta na ka bynta ka burom jong u. Amen.